handai kulong kuma tadon kawei kahima hakathan mingi jong kapri unyo trap nyoskum kahima kabadap da jingsuk jingkemen sudah Henry hakine kipor tadon kajingyakan ad jingyakani hima kawei kahima bat kawei pat Omla ban len bakat banang mi kisngi ki babon ki khon samla kilas dang ban phai khmat shaga kampen mi phlim ha ka bawat lada don shibon ki jing Henry ha ka jinglen lade bat ka jing IT yala ka kam kalanang penjanai ya ka kam ka bagi tray ha ka kam ak phlim kawai ne ki phlim chumai ka bala plai pai ba no menta ka sngi hari boy latip ka tengkum ka Lasubon bat ka ne ka phlim ka de kawai ne ki phlim ka ba kham pher bat ka badon jingmut katkum ka jingring dur jong unong pen i phlim Yakaniga film lapan wando da usamla David Dunvok Kharkongor kumu director but usamla Eddie Marwen kumu co-director but laidon kat kit khot jong kabaten lenti society kum kinong ishimenta haganiga film but yakaniga film la plai pai ba amanta gasngi arfu pratarik uno pra araja afway haka nalarum pay movie production YouTube channel Habaya kren bat unong thok kubor u director jong film Lasubon usamla David Dunvok Kharkongor ulaong ba kaniga film kadai ka blapanwandur halo ka jingher thma ki hima hakapor hendai yakawei na ka hima mengi hapo ka bri u henyo trem bat langba jong kaniga film wei urang ba sipai jong usem ka hima mengi ulala ban penlaj im ya ka khuns em kabla ringdur ba kadai ka Lasubon Ulaong ru ba hakini gisngi bon na kinong pen me film ki ya be tangi kata ka film ka ba bot na kiwe pat ki film bawan na kiri nong wei henry ka ka film ka blapan wandur ka ka film ka ba kwa ban penne yela ka jong ka ten rai bat ka rukam long ka rukam man jong ka jai benri hu nyau trem ka bangim dei ban klet yela ka jong ka riti ka dustur lengba jong ka film la sakhi na do ka riam ka bank ki tiar kitar ba pandon kam ki di ki riam bat ki tiar ten rai ki baju pandon kam daki klawai bat ka jinglong ten rai jong ukasi ong usamla David Dunvok bat benrap ru daga boong bangi kwa ban pen im yala ka jong ka ten rai badi namar kane ka daw bangi penwandur ya kane ka film bakum ki khon jong ka bri uhnyo trep ngim de ban klet ya ka ten rai la jong ula benrap shushu ula ong ba kane ka film ka bala plat ba amta ka sngi kadai ka benta ban nungkong ha ka ba ka jingpen wandur ya ka film katkum ka jingjia ha ka hima mengi hapo ka bri uhnyo trem bat ya ka benta ka ba ar on sas dang ban beteng ban penlong pura ya ka ni ka film kumbala ringdur bat penwandur ya ka jinglong jingman jong ka hima mengi hapo ka bri uhnyo trem men handai kulong kuma tadon kawei kahima hakathan mingi jong ka pri unyo trap nyoskum kahima ka badap da ka jingsuk jingkemen sudah Henry hakine kipor tadon ka jingyakan ad jingyakani hima kawei kahima bat kawei pat da ka jinghukum usemingi kilalat pat na ka jingyap hapdeng ka jingyakan ad ulay alam pat no ya ka kunsim siya pangrut nong jong kahima siya kiklaw kibarben Chino gabe, chino pa, chino ka jing baburo jang ne perte. Bisa? Kita help untuk bro chino. Kadi ceka kular cungapi, bola cenga hadu cijap wa, kadi ceka kular cungapi. Berdek, bat nak buat ayo.